tho shapang ba komno baki jiu ki kwa banan thamau no yu jisu na marba ong ba I and my father are one nga bat ukpa ngialong sitili ngialong kawai katu ka jing ong jong jisu mga bat ukpa ngialong kawai kapen i yu katu kapen i ba u jisu bat u blai kialong nakaju ka jinglong blai ndai be kialong kawai kamet dan atli ki khle mo ndai kumta ndai nakaju ka jinglong ukpa u blai u jisuru udan kaju ka jinglong blai ukpa mo ukpa udan ya kata ka jinglong kata ka jingim ka balong original on borrowed mo ka baki ong on derive ka ba kami on nanoro ka dika original ti u jisuru udan ya kata ka jo hi namar uyo ukpa ka jingim jong kupa ka dika kata ka balong original ka ba on borrowed ka ba klamsim pateng nano ka on derive kami nano mo kami benu blai ti u jisuru nama udan ya ka jingim jong kupa udan ka jo ka jingim kata ka on borrowed on derive original